Ka East West Group of Institution Bangalore, ka Khot admission na kabanta ka nursing but paramedical course, kabala itu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ki kapto kaningot ki hawkers ki bajude jingde ha surok bat lenti yai kejat ha ki benta ka khandai lat ha ki snam balalek no ha shwa ban pen kenria eki sya ka jaka penyang kali ka Meghalaya Urban Development Authority ha ka pratre ku jemang arja arpun re kilami syakman ban pen pau ka jing e jongki namar ke jing bom biang ka rukom ai dukan ha ka te ka jaka. Kini gilong kami gila penpau bahadien bagi la yok jing tip bakadon ke jing lang PTVC hagani kesngi kila let me sha office try kam upiki boro CEO ke Shillong Municipal Board banyadan benta ha kete ke jing lang bat ban pen sngo ye ki jing e jongki kila ong hamar bagi apoy ha kete ke jaka na kaliang CEO la pun kut no e ke jing lang klam da pen ngap ye ke jing ot jing nam jongki nolor kata kila ong ru ban na kaliang jong u ula khot ye ki bom nang tho nang tar lane illiterate ha ka keten English ha ka bagi la penpau bagi de ki ki ba om nang bantho bantar bot kupta ki hab ban song de jing de ha ka te ka jaka hnrei kim dai pat ki ba bam sap mane kata ka jing lek hang te hapo ayu hapo urban hapo manik raitong dai nya lek ki yang illiterate akwa ban kren ya iba bike puro ho anyi de ki illiterate takadaw ngi sawan song hang ni ngi dai bhag illiterate ki yang bangi ngi de ki illiterate mengi ni song dukan hang ni ngi kamai la ki kun hnrei nyim dai bangi lek bam sap bangi kwa ya kedukan shi pau tali shi khasan tali bangi kene ya ka hok sung ki brio kawai ka jing ka complain jo ka bang yui ka por bangi le ta ka si hante ha po right tong building nila ya shong nila ya ab hang to kani ka complain kala ya kumba ship nai duna nila li bo ha po municipal office kata kalong ka ni la ship nai duna nila li mi hiru ha po municipal office ban kali shapang kani ka complain tamangi tep am ta ka si bakadon ka PTVC ndai ngi kham yo kata ka message ne takajing khot na kalian jo ka sarkar bakan khot yangi bangin pin i yakimat ki jungi ngin pin i ta ki jing e ki jungi hang ne kam don kum kata te bangi te bakadon kata PTVC mitem ta si ngilek mi shate shapo raitong te ngindala le shate kilayo i ki don ki baya shom meeting hang to hapo kamera ki khot ang yakini ki bre baki wan mi banwan ya keren shapo tengila le rung sita shapo bangin le ban ya keren daka jingkemen ngila le rung sita shapo ba let's say hangni ha ka meeting kin sngap yangi nde em ndon bas ngap namal katkum ka jingwi jonga banga rung hang tu hapo ka kamera mari rung mangi ngidang stang keren tang kumba shikentien arkentien each person mis ba boro yang the meeting is over yang ya kata the meeting is over tengi yang sa fide pan sangat lam ya request ko jungi namalkan complain ngila bo la shibnai nde pikram tre ye tengi yang sa fide ban sangap de hadir pada ngila rung hang tu o complain shada wa mai direct the meeting is over tenga kwa ban bo jingkali especially ya kitu ki PTVC member ki badan hang tu balai ba haba ka de ka sarkar ka ba hapai ba equal demen pa equal ya baro balai fi pa Shillong man balai ba ya Shillong kita ki association nane ki brio ki baya de jumut ba fi people long kita ki birth child people long kita ki birth child kat ba the rest ni de tangki adopted child haba fi shong ha ka suki shembaro khat bangi long kumju hindi ban shem yakiwe birth child yakiwe ki adopted child kamu taki khun la jong bat ki khun ruj nga ban pelong kumta habangi don ka complain ngilek hang tu mane nde bangin lek ban krokti na ban ong yano ni kwa e ka jing shai namar ngiru ngi shang hang kita ki we ru ki shang ne ki para ma jan ni kwa tang ya ka jing shai so bha pen shai yangi ne masan fish on the meeting is over ngin ai da ki inquiry ha kata ka jing bam yasu so pareng le inquiry kamut ayu hang tangil ha wat dictionary bia ka jinja namal balai kum dei kum buang uboro this is not a fish market bangin hla hangin kwa bangin hla hang tu ni kwa hla ni kwa bangin syukran ban pusngau ya ka jing sngo ka jongi ya kata ka jing duna ya kata ka jing bam su tho ka jongi ikwa ba kin pe su tho handai pi ong yangi bangi de ki bring ba bi ngako bore kata ni dei shisha ki ba bi ta ka dang shong madan
takadang wi wan pan jing yarap na phi ma phi ki bastat ko plilat se la ka khang ka jing khang jom na ka jing khang yen la ka jing khang yen ka khang penon kam ka skyline kidan le kilat la da phi don ka mesi ma phin trai hok lalu kuasa kata sobha buat jusim ba midon kita ki khunruj ba ki khuntrai hang ne sim equal ya baro kata ka de ke tepat ke jongan Habatin pej bahagi ki sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batay kamet namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya